Haba pai ba o ya kedu jinge. La da pai sagi stal da pai sagi skor da pai sagi kolej da pai sagi surat da pai sagi kaput da pai everything. Kilai da kapor kim lasha kita gini gitu ngelam. Hagaban kong sama sang yo banai khole ti wi poi kan kapor ko bamata lengba jong ni ka YouTube channel ka jonga. Batkat no miso sarong batkat no ngisngeu don borom batkat no ngisngeu sarong yala ka chajmen riu ka jongi habadon ki minister habadon ki priu ki basyamphang na banta kari bat ka chajmen riu ka jongi aga chinchisha magi ki priu jat kasi chisin dolar ngila dolar te kumta ka wan ngane ka voice of the people party ngisngeu ya kaban angilayo ya kaban ringman sim na kapor sa kapor tingi ai khublairu kapang nakaliang joka voice of the people party kala shibkhya haga baya de bar ki jaga ki puta na mata ki scheme ki loan ki bede na mata ka ri bat ka jat ka banriu ka jangi bat haga ban ko nga sio ba na khuble ru ya MP ban borom jangi itai de di ariki eje sangkan ibala shibkhya halor kani ka lanpot ka ba nakaliang joki pajba hi ke semjenjar na kapor ha ka ban ye de bat kani ka lanpot te nagayang idiar ki ejasan kon iwan na hang ilik pai likmi ya ketika lanpot ka badon ha pedeng kaput Meghalaya bat Bangladesh te nagayang idiar ki ejasan kon kumi MP jengi ilik ban pek ya ketika lanpot simun ki jingduna ki badon hapo jong ketika lanpot tapi phai sapang ki boarding electric tapi phai sapang ki surok tapi phai sapang ki mission ki ban yadei ban pu ye ki jor ki jap ye ban ka khai ka pateng ha ka ban yadei ban ka India bat ka Bangladesh kumta nagaliam idia riki ejasan kon bari MP jungi imwa ban peitang lagi khamat haba ka don ke ek ka jinduna ka sneuba ka ta ka jinduna ka tung ha ka ban sim ka jungi ka tung ha ka ban sim ka jungi bat ka tung ha ka jumut chi pakhat ka jungi namar ta ka dau MP jonga voice of the people party marmar ule ihar shapo delhi ban keren lane ban dawa halor ketika mat kajura na banta jong ketika lanpot na banta kabagi pajbahi ki ya kendu ya kecige te kumta kat nang mi ke si dia kat nang telun kita ki por ki minute ki kenta nagaliang jonga voice of the people party kam nom song klikti nagaway ka constituency sagaway pat ka constituency nagaway ka kashnong sagaway kashnong kilay banpek hae ka duna hae ka tam namarata ka daw ki shimkhya habadon ka jingduna nabata ka imlang ka salang ka sansyar ka kadar hapo jugani ka jela ka jini te kumta nagaliang EMP bodon burom jugi iriki ejasan kon dia riki ejasan kon ile ya kapan persngap wei nagi minister jong ka badai kemi banpet nabata jong galan pot I airu lengba ka jingtar ka jingprisya ba kini kitai kim da biang hapo kalan pot kum kalan pot kadai kata jaka bat kadai kata ka bangi don kam kum gibriu mo namar bakani ka don napo ka kaput pi ka don napo ka kaput namar kata ka daw ki briu ki balek ki bawan ki barong ki bami ki babun ka khai ka pateng kum ki samsar nata kum ki jor ki jhep ki ni kitai ikren ru nagaliam jong ka te ka lampot kadai bandan no laga jong ka bang khnang ba ki briu kiba ya chenye ka pisa ka chongki khnang ba ki pajba jongi kiyo ya ka jiksok kata kadai ka nongyalam jong ka voice of the people party nagaliang jong ki nongtre nagaliang ki nongyalam jong ka voice of the people party lada ki pajba ki ya kendu ya ka jinge ki ya kendu ya ka jintuna hangne hangtai kim nomla ya ka ban song klikti kim nom la ya ka batang supet dagi khaman kim nom kular ya upai ba kim nom kular ya upai ba klem dale ki kular pat ya upai ba banle kano
ngis ngau sarong kan no ngis ngau shan nga du ba ka Voice of the People Party ka mi parthe ki kam jong ka shat ter kala pen ngau ma bar kala pen ngau trimru yaki weki ki party ngong ya pi kini no yalam ki ba wanra ya ka burom bat ka burom ka akor jongi kita kirit pat la tiap kum kita kiriulum samne sipo Meghalaya di Nagalaya jongi pat ba kan nong iso sarong bat kanong ina dokumen bagin yo kum kini ki noyalam ki barat ba ngom ya pi ki barat ba mangi ki pat ba mentang ni don hagane ka duriau ka baga kalapoi harandang di Nagalaya juga Voice of the People Party kalitan yang ko kaba mangaban mapi ka kalapoi harandang gaji katan lagi taki mission lagi taki tiar kiba penja ya kanega kabalata yang amat yapi kita gini ngelam habau pai ba oya kedu jinge lada pai sa gestal da pai sa skor da pai sa kolej da pai sa surat da pai sa kaput da pai everything kilek na kapor kimlasha kita gini ngelam om banlong ngelam tang bersu thau ya ka pelala de om banlong ngelam tang bersu tip je tagi briu la jom om banlong ngelam ban tip tang tagi bahinga sap em ka Voice of the People Party kamde ka party ke bapta ngatip sai krar ya kata ban nga non hero ban keren ya kata ban nga de hero ban keren ya kata om de bang penro om de bang pen khleu henry ka de pat ka jisha da pyo penro ro ka biang da pyo pen khleu ro ka biang ki kam jong ka ki ai ter pater shat pachat ngila sakhi lagi jong ki khmat ki ba mangi hi nidon ti ayu kain parlok bagi neker ni om ayu kain parlok bangi hap banya perkhate nang ne sa khmat naman ta daw ngong epi lada ka Voice of the People Party kan yo ban shar ha ga ka jala ga jongi kala dur da ka wai pa kala bhabriu na lor pementa kadang sniu briuru ki babun ki briu na ki rithor ki bun ki briu na bar ki wan ya ban ki itna ki juga ki wan ban pet ya ki lum ki wa ki krem ki kro kini kita dayo le ka bos ka Voice of the People Party ban sun shar le ka jing ba briu di pinaya keren syu jing ba briu lakum kasni ka jisha kata jetang kata perlu kita juga akan kepor ke bamata Muslim ke jai benriu Muslim ke Voice of the People Party ngskam nanes khaman nginya tur bar ngenia penjom dan boran ki MLA ki MBC ke ter ter khoble shibon